Kastet kebosuk abak kenali pi iwe. Saya sih nak diklimat, hak ketemu Reverend Father John Madur, Diocese Administrator, Borok Lindo yang Bishop, panakan yang saskom, misi yang menikalah panai kedai pi iwe, bat kunjung kasi borong jangka jingsin no yang kemarin tes di sebenarnya, bat juga por jingga kela yo jangka di India, ilong kiba dan bab agar pang hadu tentang roman kesan yo yang diksi, kini hak juga por juga Pengindwai kepang na benta jeni iwe khamtam na baro na benta baro ki frontliners ba hadu kan nega klemat kidang tri kidang ai ki sakri na benta janga jupi war kumju kepang na benta lindo film baro ki be yakun na ko bor jindwai hakun ni klemat demada sisna ni pai sya jinge namonsai ni masu ko di fada jana beshu Mission with your voice down. Lies pa sao po. Lies pa sao po. Pendon buram ya ke jing shimno e ka maria thai so ti shibnang nya ai kuble yupi iwei ba iwei ki ba yo penta ka ne ka mas lang ba ki cable television lang ba ki YouTube lang ba ki Facebook hagane ke sngi ngi dwai kerpang kumba nya rakhe ke jing lai loi chong kari India chongi tingi dwai na ka penta kari chongi na ka penta ki nong yalam hake ri ke jongi hake jela ke jongi ki snong ki thau ki jongi ni terwaru ya kan ya mas bokoi na ka benta ki long kemi jong ke jela nyamba jongi hake ne gesni buram ke jongki
Makin yo kejing koi kejing kia kejing klai men sem kejing tengah nak men sem kejing sok haki yang kisan ki jongki ni dwai ru haga ni gesni nak bentai ki to ki nong yalam jongki kentai Katolik haga ri India jongi ki bala khlat no aki ni gesni ki bala dan kam tam ki to ki nong yalam ki ba khmat makin yo kejing jan thai bom jukon ni terwa ru haga ni gesni nak bentai ki to ki barakhes mi kha ki bobon ba kilabu ejing kemu ki barakhes mi kha haga ni gesni ni dwai na ka benta gitu ki ba rakhe ya kelung khu snam jong ka jing khlan no jong ki ba ye ki ba thon ki jong ki ni dwai na ka benta ki ba pang ki ba sitom kham tam gitu ki ba pang ki ba sitom na ka dau jong ka ni ka khlan ni dwai na ka benta ki ba la khlan no ki ba ye ki ba thon ki jong ni ni dwai na ka benta ki doctor ki nurse ki to ki ba don hakmat banya le persya ya kan ni jing pang ni dwai na benta ki khun ki jongi ki ba sedang ki jing pule ki jongki wala da ki school ki college ki patli ki to ki ba pule han ni ha ka jella jongi hi ne ki ba habmi shabar na ka jella ni dwai na ka benta ki ba le jing le makin yo ya ki jing shngai halet ti singkien ni dwai na benta ki ba dok ki ba toy ki ba kerduk ki ba mdam ka kam ka jam kham tam ki ni ki sngi ha na ka dau jong ka ne ka jing pang ni dwai na ka benta ki nong le bha ki jongi ki ba leng ba na mar ka jing era ka jongki ni la la pen poi se phi ya ki ni ki jing le nyam to ngin sang ha ka kertai upa ba u khon ba u men sem ba koi amen kejing ai jong trai jong yu Jesus Christ ba kejing e jong blai lam ba kejing slong jong ben sem ba koi ken don rengkat bat phi baro Ringkat pathiru kon men ko para tongin kubur bagi long ki nong pok nang ban long ki balak re ban le nyam ya kejing maya ba koi ngapla hau play badan bor baro badapi ko men ko para bakala le pok shibur dagi jing perkhat badagi kien dagi kam badagi jing le klet dagi jing le palan chonga dagi jing le palan chonga dagi jing le palan pakrau chonga namar kata ngakapan kamaria bukui kabayai sa kathei soki ya ngal bat kiru kui baria pi ko men ko para banduai na kapata jonga how try ublei jongi ublei badan bor baro unisn yangi ban dalama ikipok jongi unyalam yangi syage jingim bom jukut amen Sikan ba lais pa sa kusan good lais pa sa kundi Ringkat
เป็นนอนบุรองวันนี้สาวอยากมีผู้น้อยผู้ใหญ่เสียบแน่ผู้ปอดอนบัวรอดรอผู้คนมาเวรูปอผู้ทรายผู้ยิสุคริสต์ผู้คนลำรอทุกเลวันกินที่พบแม่เจทุกอย่างก็จิงเก็บบอนทุกสาวเสน่ยานีให้ตั้งอันอีบาคูผู้ไม่บาดีตา Ka jing pule na ka kita jing benpau ngalayo I ka wei ka kentei ka bakop da ka sengi bat ubenai ha ka kejat dangka ya ka temple jong play ka ba ha beneng la play bat la pau ka dak ba krau ha beneng ka wei ka kentei ka bakop da ka sengi bat ubenai ha po ki kejat dangka bat halo ka kli dangka kepas nyat khatar klur kalapun khon bat kalanir nyal jam ha ka jing so kha jangka na ba ka shitong ban kha ti la pau sakawai pat kadat ha beneng hakmi uyak chakor ubahe ubasaw kum kading ubadan hinyo kli bat chi phau reng bat udan hinyo kli pas nyat halor ki kli jong u utadong jong u ulasa lai benta nagi klur ka beneng bat ula penno asut iki syaka perthen bat uyak cekor ula yang hakmat kata ka kenthei ka belajan ka khun ba unyo bang do e khon jongka nda kala khaya I kala kha u khon chimrang uta uban sanshari kejai ban riu ba ro da uding do nar Henry ya ukhon jongka la rong no shabneng bat sha ka khet jong u bat kata ka kenthei kala phet sha wi kenja sha ka jaka pa ublei ula pakret ka pang na banta jongka ti ngalayo snow ya ka sur bejam hapneng ka ba ong la poi memta ka jing pen em bat ka bor ka hima ublei jongi bat ka bor sensha jong u Chris jong u kaktin jong u try Yesawo yau play Insyim kasalam sau kusan Panumba jingwai Nyau spa a putra Nyau spa a putra Asako ko shash korgi
Kazing puli na kasiti banongkong Paulus bakhoy sa Kristan hakorin. Ko para ya Kris lapan mipat na kazingnya usto nongkong jong kibalayo tiano. Namar kumba da ubriu lawan kazingnya kumta da ubriu ro lawan kazing mipat jong kibaya. Namar kumba hawadam baro kiya kumtaro hau Kris ang saban mipat ya baro Henry ya uwei pa uwei hala kapali-pali. Ukris uso nungkong bat nanta hakazingwan jongu kito baro kibalong kijong Ukris. Hadin kata kawan kazingkut haba unay ti yakahima hauble ukpa. Anda ula pendut yaw ya baro kazing sinsya kabor bat kaitian naba ublay ban sinsya tat hadu ba unda pendem lut ya kenongsyun jong u baro hapo kikizat jong u bat kadongsyun bakhaddu badai ban pendut yaw kalong kazing ya naba ublay ula pendem lut ya ki ai baro hapo kikizat jong u kaktin jong utray. Iso ya mulai. Baro katunhun jong ki angel karisak men. Utray undon rengkat bat pi. Rengkat bat biru. Kajing pule naga gospel bukuit kakum ulukas. Kaburam kami kotray. Ha kitu kismi kamaria kalayang bat kalalay bak sharilo syakashnong hajudaya bat kalarung hakayeng uzekharia bat kalay kublay ka Elizabeth haba ka Elizabeth kalayos ngaw ka jing kublay ka Maria ikunlong hakakpo jongka ilakenji bat ka Elizabeth kaladap rumen siembo kuy bat kalaperta da kasur bajam lakar kuya pi na pedenggi kentai balakar kuya usok jong kakpo jong pi hatonga dei ka ei bakat ka kemi utrai kandawan jingok yanga ngabahak mi haba kasur ka jingkublei jong pi kasawa hakishkor jonga ikunlung na kakpo jonga ila kenji da ka jingkemen bat suk kata kabalangai bakan don ka jingten urlong yang kata kabala keren haka nautrai. Di kamaria kalaong kadonut jonga kaya rok pendon buram yutrai. Bat kemensi
em jonga ke shakmen hau blai unong pen em jonga na bau la nyau ya ke jinglong red ke shakri jong u na bahak mi na du menta baro ki pateng benre kin sakhot yanga kabala kerku na maru tau badon bor ulale ki ki bakrau yanga kabakhuai ka kertang jong u bat ke jing isen jong u kalong hakito ki batieng buram yo u pateng la pateng ulapen iya ka borba daka sangti jong ulapen domboy iya ki basarong hagi jing perkhat bari ke donut jongki ulapen hiar iya ki bakrau bor neki khet jongki bat ulaken tiu iya ki barit baria ulapen kedang iya ki batngan neki ki bobha bat iya ki baris pa ulapha no thli ulayaram yu shakri jong u Israel udaken mau ya lage jing isnei kumbau lakran hakikpat men jongi hau Abraham barkikun kikseu jong u junang kamaria kalasa bat ke Elizabeth kumbalai benai bat kasalit pai shalaye ka gospel jong utrai ka jingrong ya miko Chris para bangai bi sa shisen ke jing khublai ya pi iwei hagane ke sngi kra jong ke jing shimno ya kamaria thei suti shibnang ban ke jing buram jongi ke jing rakhe jongi ya ke jing lai duai jong kari India ba ye jongi menta ke sngi ke ni ke sngi kra jong ke jing shimno ya kamaria thei suti shibnang ngakwa ban kran tang ke ni ko wei ke de ke sngi ka ba ai hangi ya ka jing kermen ka sngi ke ni ke sngi kra ka ai hangi ya ke jing kermen ke ni ke sngi buram ka bangira khe menta ke sngi kam dei ka bala slan kat kum ha ka kalendar jong ka balang la pen benaya ka dau kopius ubakhat a tang ha ka snam khat khandai spa san pho ha ka shitarik jong nai we ka bomot san snam hadien jong kata ka thma ba baar jong ka perthai ka bala penjok ka bala penduk ka bala penyap ya pon ba ki mat sia thik kum ba ka long ha ka ne ka po ngi khlam ya do kuli sulai la ne da ka wai lam andre gi ya na ka dao jong ka ne ke jing pang na ka dao jong ka jing sat ngan na ka dao jong ka jing bom yo ke jing sunga hakitu hadin gitu kisan snan ukfa bu khoi ulabu ya ka ne ka sngi kra ka jing shimno ya ka maria thei suti shibne andre ka ne ka sngi kra pa ka ne jing buram ya ka maria thei suti pa kala do na du ki por man shwa na du ki por man shwa tham tam hakibalang mi ni hakiba hakaba ki la khot ya ka ne ka sngi kra om kum ba khot me ka jing shimno shibne andre ki la khot ya ka jing yo thia jong ka maria kala do nadu ki spas nam ki ba shakma bat kani ke jing kai jong pop payas ubakhan ar pade ke de tang ke jing lum la ya ki ka ba kabalang ka langai nadu ki sto ki snam ki bare ba ke jing kai kalong tangkat ne ha kata ka doler balang ka bala khot min munificentissimus Deus kabomot ublay ubakeloy nan siya lane ublay ubayar jingmot lane ublay ubasbon lahi kai tangkat ni ba ya kamaria thei suti kamaria batlan ka kami jong ublay kabayai sa ka thei suti anda habala kutno ka jingim per thei jong ka la shimno ya ka shabnang met bat ben sem ha ka pura tangkat tai jingi kai syapang ka ni kasi ukpa bukui uklam ong bakalaya klam ong balatat ya ka rei la ong ba ndalaput kisi jing im jong ka ni perthai la shimno ya ka sya ka buram jong ka beneng met bat ben sem na kata ka daw ngi ong
Baka negas ngi buram ka ayangi ya ke cingkranan. Ba kumbangi kran hage jing pule ka baar ka jongi Paulus apostol kran hage jing pule ka baar jong usya ki Kristan ka koren wang bayangiru ki jong kres on sa penipat. Haba ong mipat kamdei tang kamen siem ka ba mipat ndeka doro ka mipat kumo jisu la mipat hakanan ulami